ka gold bio oil, ka umpanyang kali ka babahatam na kabanta ki kali. Kabaduna artangka na kiwe ki diesel, ban apply na kabanta banbo ya ki petrol pump, pila ban phone ha ki number, pila ru ban login sa www.goldbio.com. Khub chale, zyada chale. Kung kadak ng Khun, kasi dia lebih jauh ke bahar ke Snem, ini ya, oh yang ke bolong kadak kesin yang kejingelong kiteli, jingelong tipara, jingelong kiteng, nam tak kejung ketong, banura development Haka distrik kejung. Ini tak bilang. Haka Jingrakhe lenti ba arpusan Snem jong Seng Rwai Area Welfare Association kabala jutip kum Seng Rawa ban ai ya Jingrakhe syakipaj ba kathem Rwai district lengba da ki kam kum haba ai awareness program ki training ki babun ba hala ki rukom baper ka jingdon jong Slam ai hikai jingnang jingstan bat shibun ba kiwe kaba kham kongsan kaba kane Seng kale kade ke Jingrakhe yalap ha kaleng ki banta jong athem Rwai district bantip sepang ka khoi ka suba bat ban tre ban khta bat ban yang hala ki jong ki kejat ha kane ka si kabala rakhe ya ke jingdap ba arpusan Snem jong Seng lane ka silver jubilee la penlong hamaran school jong kane Seng kabadon homesting patarim Haka Jingidon lang jong ki riurang ba bat ki riupo khmat jong kathany kumjuru ki officer nagi department baper jong Rwai district kentup ya deputy commissioner jong Rwai district ikong RM kurba nangta Haka Jingidon lang jong iba Charles Marngar ubadeu MDC jong ka Mahoti constituency uba Jason Maulong ubadeu MLA jong ka Omsning constituency ubalong ru Haka Jokopor kumu kongsan jong kane ka Jingrakhe ya ka Jingdap ba arpusan Snem jong ka Seng Rawa Haka Jingidon lang ru jong uba Rocky Marwen ubade urang ba senong jong ka senong umsning proper B bat ubade ru uwe nagi ripok mat bat nonong elam kathan uba ke rangtong uba Obi Rani ubade presiden jong ka Seng bat uba S Changdiar ubade secretary rengkat ru bat baro ki member jong ka ne ka Seng ki Asya na ka umsning CHC ki khna school rengkat ki kimi ki kpa bat kat to ka ne ki ripai ba layo ban penskong tenat bat penpu penping daki Rwai ki balaya shimbenta daki dikhot jong ka ne ka Seng Rwai Area Welfare Jingman Haka ne kasngi Jingdap arpusan Snem kadai kasil berjubilee tonang yai kêu syapran hakikam bapa jongpi bapin yale banang kentiu hari bait jongi ki drama lengkot ki balaya shimbenta daki Asya dat be ka kamram kapa nai thnum de se shwa bangan len mola tengah sanut shwa pin thnum ne to kapa panam thnum yang angan len no Khile ngai wan phai sure yang ni. shwa pin la di ba armet kumniete so ba banda lek chok op hama namar ba lada phi lek chok op ha nyo shibun ki jing sumar kamta mentale kini ki longkmi jungi ki ba armet ki bun ba ki ba dunasnam te kamtam ki kamdon hiru ya kashini kenang bangin yo tes kambun de pinap yo ro ki injection ki TTD1 TTD2 mo to ko asha ko bleshi bun ma philawan ai ga jini kai ya hello hello kong asha hello cái phi đây kong asha em hoi ai nga kwa ban ong kum ni te so ha se pendek no kloi ka survey jong ka 0 to 5 years na marwa mentala ajan dei ka por polio na hab phi haban pendek kloi na mar mangi haban campaign no ha ka yung jangi smau to sister katu ka 0 to 5 year ngala dia activities ngala dia ngala bo hiang tang bang kang anda di ka cluster meeting dengan sawan rasen dan kenang bangan dup lan mo ka baik kali kan nak mention yang arsin laisin moses na sawan di cluster meeting cluster ngiro kala jan tv hoi ta kham kloi to sister ke ko ngan le no shwa ha sala kita ki kamram ki bang hila bathai phi mo da le chok ab hama
Last. Bantu. Kong ikun jong pi la de kan last visit day. Basang puas ni. Iladap san kilo mentah dia. Kalau labas hati. Dia halo 108. Oh, dan bersuka peumran dari mo. Aduh halat bet wan bet ngan la betul. Hai. Kamlong ke ambulans. Tuh ngan ris parang tut kali nonang nata. Ya kong ya. Syekh papim don rena. Ya don mani asyam wat kuslai. Yang lipu pergi pisah hospital. Wat kuslai. Lo ke bawah. Halawan, ngapa perkara sakit napa kaki nong lena? Terus papi wujud keren pala jumai pala dia Ham titip reda, kapur ham titip reda benwan hieng. Mai sule syang mai suler ni. Kemba kamai lai pau sopo ajar si benai. Bisa pat dang pan nangai bai kali ba. Anda ham song le rai le hadu kata ta. Jangan lek nogi kepasisin bangalapan ya kakam bangan pendep ya kakam ram. Terus kepasisin bangalakongu nadu basdang an pendep i kam ram ka jonga. Pi wan nam tunum nam mai sa. Pala kepa to metangin ya tiano. Tiano. Tiap ha mengko. Tiap. Pinok tiap mo kepangan nang choi choi ni kon pendep le sai nam. Permit ke mit ke yong rem jutip ra. Hak suya tha be nadu dak stem ma dikhi lale. Jing jum breu, li lor ni jing jum we. Ya kun la jong padum pe. Ya kun la jong padum na. Ya sya sepa. Ni lah sekepok ni. Ya sya sepa. Saya la pala kita. Anak menton pun itu. Oh pun itu Asya. Ni. Ni jangan puasa harus tu. Kan mi esok lah. Banyak mesin. Cisin bangalabat hi ya kanu kakam. Mendawai hi bling dan rekat hi batngah. Dan ya bet mentah syayeng. Pasu tui keparun satim tang bangan sakran bet mesin bajunai hi. Oh kepa. Pahlawan. Berkat temuan syurah. Kan hilap head bagi semula dua. Pang aswa bangan ni na yeng ngala ong em. Bangan ibu nong ka. Ni bun kam mate pipi sutarai sneu ba ingam ton nga. Hadu kata ta. Apa bisa nangai isi deng sim baik kali baik tu. Jingyan nong te kimia lagi ke do. Yang kepa mentangan keren ya pi. Yang PAM yang ah. Pisania M yang ah. Sini ah. Apa pisania PA yang apa lagi pin kuslai kita. Pi pada la war pelak dah. Permit menjitip lah. Mesin unjudan yang ngapik ngap sumar iki kun ngapik iki mangap lo kum kente. Kepa syania baik ke ba. Ngangal le. Sisen kasni dengan saya i ke jingjak. Dibeli himpan re tulok. Pandai tulok disulit ngarap tu. Dan bagi kepang keserkan itu nang ngan sawan rai ka tulap sibun mentah impat yo ra ka tulap te ngahap sus ngape dangal training rongan hapan ya pi dangal meeting rongan hapan bai kali ya pi to kini ngan hap ya sya bai mentah kan sa don hi ka por ka wer ka wi ka sniong baka sarkar kan sa itu inga pi ka ngan sa syania bai inga da ka jingke apa Dan buat yang ini setelah di serta rutin ada tulap itu. Dan buat tulap. Lahun em kepa Ahun kan. Blesi pun Kijingshat ki balai shimbenta nagi khana school jongga Sati Raja Memorial School kabadai ka school jonggane ka Seng Rawa bat kiwe de hakane kasngi la yoru ban ai ya kijing ai sungobha sya ki riutemen jongka thany nangta ki nongtrei asya ki bala trei bat ai kijing syakri ke babahatam bat kumjuru ya ki nongkersan barat ba jongka Seng Rawa
kumbala ban kan mau katto kanne uba Benedict Rani ubari presiden jong kane kaseng ude ubala yo adu kumba khatwei teli ki award kan thubru ki award ki ba yo na barri kum kadak jong ka jingburom ya une orang ba ikhun ban nengkong jong u isamla bala kan tiu umba ila ai da ka jingrwai ke ba kerpang na kamenta ukpa jong i uba Benedict Rani kabala pan longru ya ki babun ban long mansim Long be short,
ka poetry uding bilat ka ba umulung sos tham la kren kendit ka tenat ka ken baro ka snong ka smit deya urang ba ken baro ki breu ki khmit deha urang ba ken ka shong ka mon bajwat ya u phila ban ben henre ya u kumno phinrat hang ne udon urang ba utaw ba yeng kum ding bilat baskam ubayalam ya kanika asosian sha uni maumer jong ka jingdap arpusan snem utaw dei urang ba ubaskam ubal dang shudak kren sultanan balaya thu ya ka khana samari ka bayat lenti jong kanika asosian itai de iba obirani ibalong kum ukpau jonga watlada ipa indonshu ngakan mau bin pabin Hakapor bangadang penkre masindep ya ka class 12 na po St. Michael namar ka jingban jong ka jingjinjar haying amyo shuban puli ipai jonga ba himen iong sange no ka jing puli ngadep ya ka class 12 St. Michael haka science stream sange no jing puli namar bangimla shuban kershan mehap ban traino lani ban hap belano ngakan mau hapor ba house nam arhajar iwe lakhot ka district selection committee ka khot ya ki post LDA kam typist ban ngan ong ipingan pen kemau ya ka jingkran iba obirani yong ba ka Rawa talapli ya ka typing school ba hap Snem kendai pupra ka jinglong ram ba snong ipa iba obirani la ai sobha da ka we ka typewriter ba din la ka typewriter ka banga practice haying the quick brown frog jumps right over the white lazy dog. Type. But ngayo first position Haka ka Khun ya ka post LDA kam typist. Banga sajid bangan tray hapo DC office. House name Arhajar nga join ha kendai terik umi Arhajar ka jingnang jingstat. Kadai kata ka all round development of a child. Both mind, body, and spirit. Karawa kadai kata ka asosian ka ba umat ma kan diula depren. Ba kadai ka asosian ka ba develop ya baro ki Khun samla ki long kami ki rurang ba all rounder. Ba ki long briu ha ka jingim jong ki ka man la kasni. Bat kani ka asosian ha kini ki absence nem kal ai ki jingsakri ki ba ila de betho mane ka i jingya nanti. Ni so sarang yala ka jong. Kiner kikti ban ailam ya ke jingiram naga mentagi badon kam ngasau kalong ke buram ke bakrau ngadai ban ai ke jingiro ngadai ban ai ya ke jing sngongo naga benta ki kam ki bakrau ki bakarawa kalale hakni ke dong riboy ke be ik ke jongi haka por jong ka klam covid-19 ngakan mau bakarawa lengba ki khot jongka ki be don lang Haka Swachh Bharat Mission. Kita maki ka tim lani ki sipai ki banengkong ki ban mi madan. Ki ban lek. Seki jaka pat ba. Ban yarap ban spray dawai ya ki office ya ki snong ki tau ya ki school bat kumta terter. Pidai sisa ki sipai ki babha. Ban yang hapadeng ka nogo tma ka bawan haka jing em ka jongi. Naga banta jong karawa nakaliang ka jonga kumulong ban kran lengkot nga ai ge jing kurku kurdo ha ge Jingrakhe jong pi ye ka silver jubilee nga ai ge jing kurku kurdo ringkat bagi jing duai bau blai unang kersyam ye pi pidon sibon ga kam banang tre nang ne sakmat ngayo i bagi don sibon ki department ki bana kaliang ka jong pi pidai ban pendam pidon vocational training center nagamentas self employment of youth and destitute women. Nangda pidon ka typing school, pidon ka carpentry trade, pidon ka tailoring and embroidery. Nangda pade pidon susu sakiwe enhanced education facilities. Nangda pidon ru ka socio-economic development. Kini ki kam ki bakraw, ki bakarawa kadon. Menta bila sedang sakani ki kam ka bapin psnar nga de kisi. But ki wei de ki kam ki bakraw. Kiba mapipile kan long shisha ka jingkulku ya ka dong riboy kiba ik jongi amdan bawan batni banyarap yangi hakani ka klam babun hi
kiran din no namar bagi tiang ngim ong e kata namar ka jing bom snotho Henry kini miet bat sngi kidon lang bat ni hak ban les ban disinfect ya ki center ki jongi ka bakisa ki brio ki jongi kitu ki bawan pain ki jaka baper ya ki boss ki bawan kit ya ki ban li on ki shiki content center ya ki center ki baki shong ki positive cases ngan ong ya pi ka long ke aka ka ba ka bang nimla ban mudur bat miet bat step dang step ki hak poisan baje kumbala batai barani ka de syaba kubur ya kata san baje kini ki kena ki lawan ban disinfect ya ki kali syaba kin kit ya kitu ki travelers bat damiet ru hadin bala deployed ke duty bar khat ban kit ya kita kina one pai kini hi kidon ban ne ka disinfection ki kali bar khat mdei tangata hagpor bengi dan hang te habar ni hat hagpor beki ong bengi de ban sanitize gi kali pat ba kat ubarung ngan ong ipingi dan kumba modan sun spa teligi kali ki barung man kasngi hapo bernihat bayat ing ba bernihat bat kini ki kena kila dan hak tu ban le ya kata ka disinfection ki kali but hagoi kasngi i albrini ong yang madam armut ki kena kim long show nama baliba katu ka tiar ka bakira katu ka dawai kalong ke kenja ka chemical di katu ka it is little kind of career inong i jerken i bakikit hamen kala alik bat hak nama bakilek bat miet bat step bat sngi te kidan kini kena bala ingkamet ngatharai katu kala scar for life katu kajing ing jong kamet kajong ki kaba pensir nga ban pet namal ba kala ing lut kamet ako dag do lit mo ti kani ka ngam la klet su lanu kajing trisitam kajang pi ki kena boro ngai kuble yapi kuble si hajar mo namala da pi mi dan pi kala ngim la ban pendek ka kamram ka jongi te kuble si buan yapi boro ngai kuble barani ru iba pha yaki ban wan dan bentalang bat ni kani ka nong si jinam haka ka record ka jongi bat ni dan ki keteng jong pi boro haka les ka jongi kalong ba hamenta kini Islam ke belayai ngi ba ya kanu ko kam la dai ke borok kam kalong ki bakrau ngali i shisha ba belayai pla bateng shakmat bat kani ka institute barani kani association lara itai jing ai jong apla announce ni ilong ibaret itu inang lai basdang baganang beteng kata khti komon bakadiang jonga bangan yo bangan pek bha kum noi kini ki kena samla ni ki ba one training hang ne baga bo sutuna ru kalong ba don ya kani ko open schooling ru yi gitu ki kena ki mamla ban pulih ha regular basis maki pada kim do kata jing pulih kapan i kata ka jing ang no jong phi kata ka ba philong yi kita ki khun samla bagani dong ka thain ba piran ka positive outlook nun ta jong phi banda kaliang jonga habang apet menai gitu be Rwai ki baya shat pedi sha ka sap ka pong baru bakam kata inga kalong kasket kindian namar ketu kasket kadi ka reality kadi ka jing shisha baki asha ki face man kaski bat shwa bakan shong lara uni usnam ula jankut namar uni usnam ulang usnam bengi yamat kani ka jing jinjar huni khunyang jingpang nga khamla ban kando yu babon balang bagangai uni usnam thinmai kalong bakalla bai phi ki asha ngin nga salum mga we pi bai bat nakaliang jonga kumuta unong mi khmat nakani ka thai ribhoi bat amile na po umsling ngan lumi ki asha jong kani ka dong ka thai bangan yo ban perkhat pha bangan de ka shkawi ka sur bangile chopo ka sarkar kumno bangila ban penbiang shusho ipi ya asha au ni usna thmai na kula ri bar khai maka tu gasket kari gasket kumala ta nga mga sutho ba phiya bat mit bat yong teng ru itu lok la jan dai bos na no I should try new. Itu love ibarat ibasaw no basan hajan. Kat su pilai kami tayong pilai kat su pilai. Kalau kai ba kabakta nama pi digi butlum. Sisa pi digi butlum jong society pi asha. Bar kadi kata ka jikular khwat jonga e pi bar khwal. Uni uslam to kapor ka ba lingpat
ngamla shu ban lum lang but uniu sam but mai ngala kula repi but ngidi ban don lang but karwahi ma blai pila shemi kan initiative barani ba team jong pi ngathai madam disiru ngini don lang what can we do the best for them in the best possible way digata kan kita jong akan but ngin sayo aru yang Christmas ai ba kan ga Christmas ke basuk ke kamen kan dan rengkap berpi kublai pi baro